Kani ka khubor ka bangin pen I kadai ka bala lum na ka wei ka jella ka badan ha South India na ka jella Tamil Nadu lengba ki jingtep ki bala yo na ki lat pathai khubor ba pher bat ka jing pen long ya kani ka lat pathai ban shim ya kani ka khubor ka long tang ban pha ka khubor she ki ba bun ki long yeng long sam ki ba don ya ki khon ki ba pule bat trai shabar ba kin long ki ba fikir bat ba kin tip ba dai tang ha Meghalaya ba kita ki jing di pen buat ki la penjot ya ki khon Samla Khynra wat shaki wei ki Jaka ru nak jinglom ya jing tep lengba ki kot khubor kum ka Times of India the Hindu bat ki wei laong bah ka life way tere unai lar arja arpusau ki pulit ka nong ba tambaram ki lapen long ya jing Leit Khynra ka wei ka yeng bod mala ne ka flat ka basa da ki Samla Pule na ki Jaka Pule ba pher bat ban yo ban kurup ya ki jing di pen buat kum uganja bat ki wei ki jat jing di na ki ka jing Leit Khynra jong ki pulit ka dai na ka jing tep ka baki don bagi Samla Pule ki syat ya di drugs kuntup uganja hapok ka jing patha jong Abin Dinesh Modak City Police Commissioner jong ka tambaram ki pulit ki badan Haduh 1000 ngut da ka bapia Haduh shispa an rupu pra kan hon hapok ka jing elamu Additional Commissioner of Police Tambaram C Mageshwari ki lapen long da ka special operation bat ka ni ka Jaka ka don hajan ka college SRM ka bah abod Valley Poteri Leit hu bah kate ka nong ba ka jingdon ki Samla Pule ki basa bat Pule sya ki college bat ki school ba pher ki bawan na keleng ki jella jong kari India kam dunaya sanlak ngot ki Khynra bat ka dei ka Jaka ka bahap apo ka jingkmi jong ka Tambaram City Police Nakaliang umodak ubari Tambaram City Police Commissioner Leit hu bayakani ka kam la penyat da ki runar ki badai nakate ka Jaka bat kumju ka jingdon ki Samla ki bala sange no ya ka jing Pule shitang por ban le ki kam snew ba pher bat kham tam ha ka ban penyat yo drugs shakini ki Samla Pule Leit hu bah kate ka Jaka ka badan bon ki yeng mala ka jingdon ki flat ka long Haduh hendruspa prapu pratali ki flat bat ki Samla Pule ki basa ki don Haduh lai hajar ngot ai bat yakani ka Jaka la tip kum ka abod Valley apartment hapoteri hakate ki jing Leit Khynra ki pulit ki la kurup ganja na khatsan ngot ki Samla Pule ki ganja chocolate ki duma bhang huka bat ki bilor kiat kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong undi udai khau plus f ukhau fortified ukhau 45 henrai ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umdei uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ke jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya kamet ka phat jungi ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya kamet ka phat jungi ila ban yo ya ke jingpang dunasnam mar ke jing bria ki kman henrai ba uni ukhau 45 udan jinga dei kumno yo i ya ke jingtei ya kamet ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc Vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw patang da uni ujat khau ba phatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da khau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya